India Radio Shillong ka khubor ban pule de afililia saukme kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step la pendap ya kale nyam bakhat do ya ummenti rang ba do berem keri Atal Bihari Vajpayee henen kejanmet hasmirti sal New Delhi Rai ka Sarkar Jila Meghalaya ban wengno ya ka jingkhang ban wanra ba de ya ki dokha ba wanra na shabar jila nado ka artarik uni ubnai Badlet umuntirang baado Narendra Modi Shakirala banjingo ikijaka shlay bad ban petru yakilat kilinti ban ay jingerap. Kakubor babanya. Yakale nyam bakhado jong umuntirang baado berim keri Atal Bihari Vajpayee la pendap dan buram da kabathang hinin kejanmet hasmriti stal New Delhi. Ya ka kentam ding yap la ai ding da khon jong u ka Namita Kaul Bhattacharya hapdang ki jirwa ye ki jirwa nyam Hindu u president kari u Ramnath Kovind u vice president u M Venkaiah Naidu u menteri rang baado kari u Narendra Modi klaidan ringkat ban pendap ya ka basa jong menteri rang baado berim u Atal Bihari Vajpayee Kamashwa menteri rang baado u Narendra Modi ulailam ya ka jingyat let on thang nado ka headquarter jong ka BJP shado ka jakathang ka smriti sthal ringkat ka jesaran lang jong u president ka BJP Amit Shah ka kanhon ki menteri rang baado bat ki weide ki noyelam ki bla sinran ya ka sindok bala penthia ya uni noyelam bakrau kari Layu iru ya ki pait ba babun ki belaya simran lang bat kawang sentiu ha kani kalintiyat hado banapoi ha smriti sthal ha kabala pendap no ya kamet basa jong u Vajpayee Menteri rang baado Narendra Modi Menteri Kampoying Rajnath Singh President ka BJP Amit Shah bat ki weide ki nangiram sing kila pendan buram khaddo ya Menteri rang baado berim kari Atal Bihari Vajpayee ha headquarter jong ka BJP New Delhi hinin ka step Nado ka janmet jong ka sini ba ulaklat ya ka met jong u labu ha ka yingsa ka jong u ka Baha Krishna Minan Mak ha ka ba ki pat ba na keleng saudang Bakentup yakilat ki menteri rang ba jong ki jela ki nangilam sengsan perthai ki nangilam ka RSS bat ki reu paukmat ngelor kiwei ki lawan ban buram khadbo ya menteri rang ba do berim kari u Atal Bihari Vajpayee Menteri rang ba ka Jila Meghalaya Konrad K Sangma ulaai ya ka khubor snollam halo ka jingkhlat no jong menteri rang ba do berim kari Atal Bihari Vajpayee bulo ong ba on kemau ya ulu nongilam berim kari ya ki kam ki bola shimkhya ha ka ban kintiu ya ki jila ka than ste lamingi ulo ong ru ba hapo ka jinglam jong Vajpayee ka sarkar pedeng ka thaw ka tngat ba kerpam ka development of North Eastern Region ni dona banwan ra ya ka roi ka par ha ka than ban penyeso ya ka mi bat sepni ka Assam Silchar bat ka Gujarat Porbandar bat kiwei Konrad uloong bakalong ka jingdo ka bakraw ya kari halo ka jingkhla no uni nongilam baru ong ba Vajpayee lawan ra ki ki bakraw na ka benta ka jingbha jong kari ka Sarkar Jila Meghalaya Klarai banwengno ya ka jingkhang banwan ra dokha na shabar jila nado ka artarik mentau bunai ya kani laong da menteri kitnat health and family welfare ka jila uba ALHEC hadian ka je kendo ba ka kanhon kinong di dokha wala ka Sarkar klaminjor banwengno ya kani ka jingkhang wanra dokha na shabar jila nado ka artarik uni bunai hingga ka jingtas ya ka jingdon ka formulin haki dokha kandang yai beteng badladalap bakidon ya kani ka dawai formulin haki keyboard rekmi kensele ya ka badankam namar ba omla banchule ka ya ka khia jong pat ba laong uni umentri Hau benai beladap ke Sarkar Jila kelakhang ya ke jingwanra bat dia ki dokha banashabar jila kumba khatsan sini hadim balap ya ke jingdan jong kadawai carcinogenic formalin haki Kajinglum khajna direct tax ha kari kala kot shaka shipholak lai hajar klur tingka ha kasna mang tingka arjar khat nyau khat phra yakne la ongda ka shabri batasali kablong ka kot jong ka Central Board of Direct Taxes CBDT kabla ong ba katnat income tax ka yo lum khajna khambun sha bana ka jinyo jong ka sarkar pudeng ha ka jinglang ba asni jong ka Conference of Income Tax Administrators of Eastern Zone kablong na do hinin ka sni ha Guwahati ka batasa
sali kala shimru ya ka jingkren ja Menteri Rang Bado Narendra Modi ubrakren ha ka sinrakhe lightload kari bahnyo fuar ha Redford bulayro bat snongo ya ki break bajusio khajna bat kilanang khambon ha ki niki arsnam bat bakari kala ya chaprang shaki kam ki balai na ka thok ka shukor Menteri Rang Bado kari Narendra Modi ulay Chakajila Kerala hinin ke janmet banekmi ya ki jaka ke bashakta ha ka jingslei Kamhashwa Modi ulay kran lingba ka telefon bat Menteri Rang Ba ka Kerala Pina Rayi Vijayan halo ka jinglong jingwan ki jaka shlei kini kinangalan kilay kran halo ka ni ke benta bat petru ya ki lat kilinti ban ai jingarap Kini kedek All India Radio Shillong kabuan lam shapi ya ka khubor. Sashi siempat kishipai Pakistan kilapan keng ya ka kendon yasiat ha ka bakla ther kuli ha shilintar line of control jong ka Poonch district ka baha Jammu bat Kashmir. Katkum ka khubor nakat na diadari laong ba kishipai na shilyang line of control Kilather kuli kishipai India badru kijaka sabreo kabaha Gulpur sector hakapor kumba shipo baje minute kishipai ki bapahara hagi khapot kilapan phai kuli kala badkani kaje siat kalne kumba shikanta ai hagani ka jinja omshim nadon kamo ka jinja jingmasaw nakalyang jongkari Kameglaya Baby League 2000 Khatpra kan sa sakhi biang ya ka jingle kai jongki kan hon ki khnaret mintagasni hado ka sangkli ki jingle kai on pinyakhun ha ki artli ki jaka kata ha third ground bat ka futsal ground ka baha Jawaharlal Nehru Sports Complex hapudeng ki hinre kan hon Kameglaya Baby League 2000 Khatpra kadai ka jings dang da ka jings nok tilang jong ka Tata Trust Kameglaya Football Association bat ka All India Football Federation Kikat artli kikan huan by Shimanta ha ka ni ka Limpong Laphia eki ha ki arbinta kata ka Western Conference bakanthop ya ka Kickstart FCC Rhino ka Langsning Greenergy Lions ka Maulatba SC Hawks ka ENE Falcons ka United Gorkha Gators bat ka Little Star Clouded Leopards kat ba ka Sunnydale School Doves Touchline and E-Cups, Nang Tamai GS Scorpions, Nang Try Cheetah, Warakyat Bulls bat JNS Jaguars, kilahap haka Eastern Conference. Banpenkot ya kubor sa sisian kimat bakongsan. Lapendap ya ka lenyam bakhaddo ya Menteri Rang Bado Barem Kari u Atal Bihari Vajpayee hinin ke janmet ha Smriti Sthal New Delhi Rai ka Sarkar Jila Meghalaya Banwengno ya ka Jingkhang Banwanra Badde ya ki dokha Bawanra na Shabar Jila na do ka arp artarik uni bunai But late Menteri Rang Bado Narendra Modi sha Kerala banjingo ikijaka shlei bat ban petru ya kilat kilinti ban ai jingaram kato ka kubor kalakot Keperluan Shpi nak All India Radio Shillong hadian kato kanipor ni soba ka Delhi Station na kabentagi kubor ki banwan katal po prabaji ninyo e kubor haktin Hindi para po prakatsan ninyo e kubor haktin pareng kani kadai ka All India Radio Shillong